tongin ni duai nagabenta ki ching tumu shimet nagabenta ka longing long sembaro duai nagabenta ki bapang ki bashitom iduai nagabenta ki nompop bakin kala kabamot iduai nagabenta ka jingsuk ha kapertei Iaiti kam kerpang yakiri baro ki badang yale ketema hapadeng chunki. Iduairu nagabinda Elfina Langrin but Marius Marwain but kikun gikti. Ba kabor jisu kanang trekam halo chunki baro. Duai nagabinda ka jingja taid min siem jung Simon Ternia. Duairu nagabinda ki inga sem jung Roland but kong distil dora si dora karbani but baro ki kun kikti bakin roy haga jingai ke jung ubalai. Koble me ubapelong ya kane kamid bakin tang tang bakin palang da ka jimpernai jung ka jing shai bashisha. Toaing ikarpadia me bamangi kibelatip ya kajing maya jongga jing shai jongu haparte nginyo madru ya kajing kamen jongu ha bane uba imbado basan sharengkat bat me ha kajing elong kave jongu men sim bakoin uble junom la junom. Kajing pule nak kitab Isaya nong etu lupa. Kalau nong repuar kedekot iway ter haduk san. Nak benta ke Sion ngan skapjar. Bat nak benta ke Jerusalem ngan syong thai. Haduk ba kajing penkesan jongka kanda tingsan kum kajing syai. Bat kajing penem jongka kanda tabaklek kum kasyarak kabame. Kijaj benreu kensayo i ya kajing penkesan jongpa. Bat kis imbaro ya kaburom jongpa. Bat ensakot ya pa da kekerteng bathamai. Ya kaba kesentur jong utraihi kan sajer. Pansalong kepansiat kebapernai ha kekti utrai. Bat kepansiat sim ha kekti ublay jongpa. Enom sin syu ya pa karangli. Bat ya kari jongpa enom kot syu kebakenja. Henry en saai kerteng ya pa kejingkman jonga kadon haka. Badia kari jong pa kabala poika. Nabau try ulasok men apa. Badia kari jong pa ensayapan poika. Kumba usamla uya poika bat kathesoti. Kumtaru ki kunshan rang jong pa kinsakam kenti apa. Bat kumba unong lek kurim usok men halakanong lek kurim. Kumtaru ublay jong pa unsasok men hapa. Kaktien utray. Nakasam kaba prap kundai ka number nyospa nyokusan. Kasam prap kundai ka number nyospa nyokusan. Kinroy ka antifon kabaan
Kita khot ngin rai ar lai sau san riu ar pu sau ar pu san ar pun riu ar pun nyau ar pu pra ar pun dai bat lai pu ar. Putra
Kajing puli nagi kam juki apostol kan nong ka pakat lai kat khot ka pakat riu do ka pakat nyau pat ka ba arpu ar do ka ba arpusan. Haba Paulus ulapoi Antioch ka ba ha Pisidia ulayeng ha ka sinagog ba enda ula aidak de kikti jong ula ong. Ko para Israel pat pi ki bating burom ya ublay to sha skor ublay jong uni upat Israel ula jiet eki kpa temen jongi pada ula pen krau ya kajat pen riu men ba kila syong basa hari Egypt pada gik sangti baklain bor ula yalam no yaki nang ta ula tung ya udabit pandong usiem jongki ya ubala kubur bad ong ngalasyam ha udabit ukun ujese ya ubriu ubaka do nuot jonga kahun uban le lut ya kamon jonga nagikun kiksiu jong uni ubriu ublay ulasay hakipat Israel ya unong penim ujisu kumba ulakular haswa ka jingwan jong uyo anes ulayalap ya ka baptisma jong ka jingkala pamud hakipat Israel baro bat haba uyo anes ula jandap ka kam jong ulaong ay pitaray ngamlong uta hendrei hadien jonga unwan uwei ubangam syong hok wat banloj yaki juti naki kejat jong kaktian jong utrai. Dan rengkat bat pi rengkat bat pirum kajing pule na gospel bakoit kat kum Lukas kaburam ami kotra. Hakitu kisngi lami kahukum nau Kaisar Augustus banto khana samari ya kaperthai baro kane kalong kakhana samari banengkong menba uquirinus ulalong ulat jong ka Syria barok lalej banai kerteng yalade hasnong lajong teu Joseph ru ulalej na Galilea na kasnong Nazareth sha Judea Shakashnong u David, Yakabalakhot Bethlehem. Namar ulalong nakaying bat kajat u David, ban ai kerteng yalade rengkat bat kamaria. Katnga yatektin jongu kabalapun kon. Te haba kiladon hangta kisngi bakan kha kilapura bat kalakha ya ukun prangsngi bala sop yau da ki jan sop bat lapentia yau ha ka shingod namar ba omshem don jaka yaki haying basa hakata ka jaka ladon kinungap lang brod halum kiba yap mit
บัญญาเปยยาลากิกันหนบัดวางเอลอุตรายอุลาเปาฮักกีบัดกบุรมจงอุตรายกาลตันชานฮัลโลจงกีบัดกาลเชปติงฮัดูกัตาตีวางเอลอุลองฮักกีวัดเชปติงนาบาฮักมีงลาวันราอพียากคูบอร์บาจงกับจิงกแมนกับบักคราวกับบาวันฮากิบันริวบารอนาบามันตากสงีฮัชนองอุเดวิดลาคาฮัพีอุนองปนเอมอุบาลองอุเกรสอุตรายบาดกันเนกลองกระดักยาพีพินเชมยาวคุนลงบลาซอบดักิจายซอบบาดบาลาปันเทียฮากาชงออยบาดมารกุมจาอุลาเปาเฮาปัจบาบเนงเบลินบันลัมบัดเลมบัดุตาวอังเอลกิบารวายรอยาวเบลกีองกับบุรมเฮาเบลฮัจรองจามบัดฮักประเทศกจิงสุกฮักิบริวยากิบาอุอิจเอกากอสเปลุตรายกาจิงรอยาเมนึกองในชาเบะก็ฮันแมนก็ปารางัสเงวบนายกาจึงคุบเลยคริสต์มาสบสุกยาพิบารอไอบาอุจิสุคริสอุบลักฮาหากันกับประเทศมันอาราจัสอาร์พุสาวสเนมมันชัวเอ็นคาเบียงหากดนุดกาจุงากาจุงพีหากยิงกาเซมกาจุงากาจุงพีหากบาลังกาจุงีบัดหากยมลังกสลังบัดหากประเทศฮิบารอกเวมังอามาพีหากในกเม็ดงีเดบันองบัดงีเดบันรายฮาลาดีบางงิมชาบายาวคริสเอ็นคาตั้งหากิตกิคริปกิบังชนาหายิงอมเดบันคายาวคริสหากิคริปกิบังชนาหาโปยิงมันเนเฮนรีงินชาบายาวคริสเอ็นคาหากิดนุดกิจุงาบัดกิจงพีกิดนุดอมเดกิดนุดเมาฮันเรกิดนุดกิบดับดักจึงอีจงอบเลยกาดนุดกบดับดักจึงอีสเนกิจงอบเลยกาดนุดกบดับดากจึงมาบจงอบเลยก็ฮันแมนก็ปารากัดกินกิสเนมมังอามาพีงิลาระเคยากัสงีคาจงอกเรสงีฮาบันกลียลเดกันเอกจิงกลีฮากันเอกเม็ดกับบามันตาฮาโตฮากินเอกิสเนมกิบลาเดบบางอาลาระเคยากันเอกสงีคาจงอกเรสกับบางงีคอดกับคริสต์มาสลาคาเนมยาวคริสฮากระดนุดจงอาลาคาเนมยาวคริสฮาปอกยิงกัสมจงอาkumukpa pihaban keli ya kena ke jingkeli kum kakmi pihaban keli ya kena ke jingkeli manga kumulungdo ngahaban keli ya kena ke jingkeli ma pi ki kun samla pihaban keli ya kena ke jingkeli haba pi keli ya kena ke jingkeli ko hanmen ko para ngihaban pej hato ya kris lakhanem hakadanud kajunga bad kajungpi ni kajing rakhe jungi ya kena ke Christmas kashu pulom weyusnem hadin weyusnem lada kena ke Christmas kabangi rakhe manusnem ha kena ke mit arpusau tarik jong benai December lada emsem kha ya Chris ha kadanut kajunga kajungpi han rengi rakhe kata ke Christmas ba ya Chris lakha tang ha kaseng oj na ka krip ka bang yong kapulom ko hanmen ko para hakine kisngi habangilej syakisor na kinongba habangilej nakawe ka jaka syakawe ka jaka
habang irung nakawe ka ying shakawe ka ying ngiyo i bangishna ya kisyang ot lani ke krip kabangi ong haba pile sayo haba pile sagino kino ki jaka hakine kisngi ki pamanta mensisngi yolese hakine kisngi ki baladap kat bangidang penkre na ke banta ke Christmas ngiyo i don ayu ngiyo i kay haki surok ngiyo i kay haki dukan ngiyo i kay ha kiying kisem kibangi penkre ya kane ka krip ngiyo i tangkadur jong Santa Claus ngiyo i tangkadur jong kito kijing ais ngobha ka Christmas ka pamantang ngilaban ong ujisu ngilabu hakendong ujisu uladon hakendong ujisu uladon hadin jongi hakmat baro don tang Santa Claus hakmat baro don tang kito kijing ais ngobha hakmat baro don tang kijing muja yolesi don napdeng jungi ki basyong hang ni ngiwan ban sim bentah kamas ke bekut ban ngilapan ko jeladi haswa ba ngin sedang ya kanovena ban ngiyaj ak kerol mentah kamas ke bekut ngilapan ko jeladi lengba ka sakramen jong ke jingpen yesuk padut rai ulama bagi pop ki junga ke jong pingila kut yolesi kat bang ngidang don hang ni mentah ka kelemat yolese don na pedeng jungi ngiyong batang suwai kamas ngin ya muja hakawai pad kurkom om ka jing muja kabau kris ulawan ra na kabanta jonga bat jongpi sisa kohan men ko para kamde kaba ngakren kai hanre kade ka jing sisa kaba manga kaba mapi ngiyo i yolese mapi ki basyong hang ni pilayo i yakine ki kiba ngalajer ne kabangalaong Henry yolese ngim sempoi perkat. Dei nama terkadang ko hanmen ko para ha kane ke janmet ngakwa ban khot ban wer ya pi wei pai wei bat yalade kumjo. Ngi haban ong halade kumbang ong menne ba yaw Chris menta kasnem enka hakadanut ka jonga. Hakayeng kasem ka jonga. Ai bau ne Chris unhe unsan hakadanut ka junga ka jungpi unhe unsan hakaying kasem ka junga ka jungpi ladangi ong baladangi sya baune Chris unhe unsan hakadanut ka junga klempep nga ngan saim ka jung em ka bekut nga ngan saim kata ka jung em ka bau Chris ulahi kai yang aban em ka jung em jong ka jung ik yaladi kajeng em jong kajeng ik ya kiwei ya ki hanmen ki para ya ki lok ki jor kajeng ik ya ki to ki breu ki badan kam kajeng ik ke basisya lada ngisya bau Chris unhe unsan hakadanur kajungi kajeng yelong ka wei hapo kaying kasem kajunga kajungpi kan sawan urlong kato kajeng ya pait kajeng ya pra kato kajeng bom yusutho jingmod hapo kayeng kasem hapadeng ukpa bat kekmi kinjar ngai ladang ngisya bau Chris he unsan hakidonut gejungi ladang ngisya bau neu Jisu Chris ubang yereke kisngi kha jung menta kemet en kha hakidonut gejunga gejongpi kohan men ko para kane kede gejung sisa ba mangalapi ngihaban sya bau Chris en kha ba un kha hakadonut ka jungi bat un he un san hakadonut ka jungi habangi pe hakai melang kasalang ro kumjo ngiyo i ba ka partai politics jungi menta kadap da ke jing snu baharukam kadap kawan ra tang ka jingi si tang ka jingi keno markaliang ka jing keno iwe highway kabang yong yakawang kti markaliang Henry ladang isya bau Chris Jisu enka ha kidanut jungi ha ke yeng kesem jungi ha kene ke partai politics jungi kine baro kin sajar ngai
Yo le se don ki ba syong hang ni ki balong kita ki politicians lene ki bas ngau tenat hakikam politics pidei ban sha bau kres us im en kha hakadonot ka jong pi bat ma pi kum kita ki politicians pidei ban nang pen he ya u Jesus Christ ha ka kam ka ba pitrei ai bau kres ha ka kam ka ba pitrei unlong us im bados im un sa sansar ya ka kam ka jong pi bat klempep ki wei ki ba yatre lang bat pi hapo kaying kasam politics kin yo pediang yau jisu bados im jong ka jingsuk yo le se don apdeng jungi hang ni bat ki ba yos ngau ye kana kasur ki batrei na ka banta ka roi ka par ka economics ka bangiong ai ba kata ka jingkerman jong Jesus Christ kan urlong haka jing im jong pi ai ba kata ka kam ka ba pitrei ka wan ra jing lai loj ya kito ki badan kam ka jing lai loj ai ba kata ka kam ka ba pitrei kan wan ra jingkerman ya kito ki badu jingkerman ai ba ka kam ka ba pitrei kan pendap ya kito ki breu ki baduna ki baduna ha kaim hapo kaying kasem ka jingdap ka jingbiang hapo kaying kasem ka ba ngamut baong ka ba ngakwa banong happy lada manging ilong kita kinong trei ha kaim lang kasalang ko hanmen ko para ngidei bansya bau Jisu un long uta unong sensar ya kaim lang kasalang om dei kadonot bakwan lanot jonga om dei kata ka jingkwa raha jonga hanrei aiba uneu Jisu ubawan ra ya kata kajing ya long kawei kan sensar un sensar ya kedonot jonga ban manga kumutau nong trei hakai melang kasalang ngala ban wan ra ya kata kajing ya long kawei ladang along unong trei na kabanca kajing im mensim aiba kajing trei jonga ko hanmen ko para kanwan ra kata ka jing penem ya ka mansim jong ki wei ba ki wei kin yo jing mentoy na ka kam ka bangat rei na ka kam ka bapit rei ai ba kata ka kam ka bapit rei ha ka jing penem ya ki mansim kanwan ra jing yamap hapo ka ying ka sem jong kito ki ying ki sem bom don jing yamap ai ba kata kat kam ka bangat rei kumuta unong penem ya ka kam mensem kan wan ra ya ka jing yalong ka wei ha ka to ka yeng ka sem ka badan ka jing ya pat ka jing ya pra ka yeng ka sem ka bom don ka jing ya suk ka yeng ka sem ka bom don kata ka jing yalong ka wei ko han men ko para ngi haban kelis saja sen hato mga kum utau politicians nga shanem bau Chris and ka hakakam kabangat rei ni kijing kwar ha yaladi lakha hakadonor ko jonga kumuta unong trei hakayo kakot kumuta nong trei hakai melang kasalang kumuta nong trei nagabanta kajing imensem ngisya bau Jisu and ka hakadonor ko jonga ka jongpi ni ngisa ya kijing auria jong kana kapertei kajing skubha jong kana kapertei en ka hakedonot jongi iwei pai wei ko hanmen ko para habangi puli ya na ka kitab jong prophet Jeremia kalanong ka ba Arab khundai kalain ka ba khatwei ka bang komne ngatep ya kijing tmu bangadon na ka banta jong pi kasaindur na kabanta kamanbha ka jongpi om na kabanta ka jingsneu ban ai jingkermen bapura na kabanta lashai bad lashisngi nan ong bayang sa jisin kine ki kenten ki ba o prophet Jeremiah tho hakalanong ka ba Arab khandai khadway na ba ngatep ya ka jingtmu na ka banta jongpi ka saindur na ka banta ka jingman bah jongpi om na ka banta ka jingsneu
Henry Nagabanta ka Jinkerman kabapura Nagabanta Lashai bad lashisngi. Kine kide kikentin kiba u prophet Jeremiah u kwa yanga bad yapi bangin snutho ba yau Chris lakha tang Nagabanta jonga bad jongpi. Kajing wan jongu hakane ka prathei ka dei tang Nagabanta kajing tmu jong kajing man bha jonga bad jongpi. Om day tang hak bamanta kasni hanrei nag banta la shai bad nag banta la shisngi yau Chris la kha hakane prathei om day tang nag banta om day nag banta ka jingdo jingkerman hanrei ka day nag banta ka jingkerman ya kito ki badu jingkerman om day tang hakane kasni ka bamanta kasni Christmas hanrei nag banta la shai bad la shisngi. Lada mangama pi ko hanmen ko para lada ngis ngetu shisha ya kane ka smith Christmas bat ka sngi Christmas ya kane ka jingkha yo Jisu ha kane ka partei lada ngis ngetu shisha ya ka mining jongka ya ka jingtmu jongka klempep ngiyo ya kine baro kiba u prophet Jeremiah ula tho aga jingtho jungu kadei Nagabanta ka jingman baha junga ba jungpi ka bamanta kasngi balashai balashisngi kadai nagabanta ka jingkerman ka junga ka jungpi nagabanta lashai balashisngi den matakalaw sa jisin ngakot ngawere pi ai ba u Chris enka hakdonol ka junga ka jungpi hakite ki krip ki bangilashna ha ki jingsngu baha ka bamangama pi ngiyo habangi rekhe ya kane kasngi kha jongo Chris kohan men ko para kane kade ka jingkhot ka junga ka jungpi ka jingkerpat ka junga ka jungpi ya pi we pai we ba ngi dei ban puson shisha sapang ka jingkha ya Chris hakane ka prathei hoi klempep lakha ya u ar pusau snem menshua nyong haus snem benengkong balas dang ya kena partai lakha ya u snem benengkong mo kajing nyau jingi ya kita ki snem u snem benengkong lakha ya u kat kene ki snem lakha ya u hai kha ya u tang ha kijing auria tang ha kijing snubha tang ha kijing mentoi jongi iwe pai we Henry ngi habas ngutho ban ngi haban pediang ya kane ka jingkha yo Chris ha kane ka prathei de tang na ka banta jongi ki bala sakma tang na ka banta jongi ki bala sakma ban lumbiang yang ngi ki bala sakma ha ka yin khoj ikentang ka jong blai ban yalam biang ban panpai biang yang abade pi ki bala sakma sha kalenti ki babej yau Chris lakha ban wat nagabanta kitu ki balaja u Chris wan nagabanta jungu Henry ula wan sa kana prathei ula shem ya kata ka jinglong brew ka junga ka jungpi ka dor ka junga ka jungpi tang ban don rengkar ban ngi tang bau yo ban ya rengkar ban ngi namar ba usutho badu tip baru layoi banga mapi ngilayai sakma ban wat yangi kebelas sakma u Chris wan sakanak perthei u kwa ban penlai loj yang abaripi nakapop wan sakanak perthei namar ba u kwa bamanga mapi ngin lai loj naga jing sneu jong kanak perthei naga jing dom jong kanak perthei na kajing auria jong kajing em jong abat jong pi kiblei thau kimla ban yarab ya pi ban kersan ya pi ban pelai lo ya pi na kajing temrau ke ba pi don na kajing em hanrei tangu Chris kajing et kajing sok kajing u kabala ban pelai lo ya pi ko han men ko para
Ho yolesi habangi pe haka jeng em perthai jungi haka jeng em jong kana kamet ka jungi ngim yo i yakine ki bo yakabor jong Kris baula ban panlai lut yang abadi pi hanrei tang ka jeng ngej ka junga ka jeng pi ka bangila yo pdiang yu tang kata ka jeng senia ka jungi yakabor ka jeng u tang kata ka jeng pdiang jungi ya haka danon ka jungi haka jeng em jungi haka yeng ka sam ka jungi ngin sayo ya kata ka jeng lalut ke bapura nakapop nakajing auria jong kana ka perthei nakajing satem rau ka jeng sate kum jonga jong pi ha kikam basniu kohan men ko para kane kare khbor ka ba Kris ukwa ban pasiau ban pasat ya pi ha kane ka janmet den mat ka daw Toking ngin raikut hakane kalimat bad hakane ka mas ka bakut ka bangiraki yakane ka snikha jung Kris hau neusnem hajar pusau ai bau Kris enkha do ha ka danut ka junga ka jungpi ha ka yeng ka sem ka junga ka jungpi om hakite ki krip lane ki sing ot ki ba ngishna haying ne hapo ying mne Om ha ke jing sngo ba ki ba mangama pi ngin sale ne ki bangila plan ki ne ki bangila thmu ban le hadin ka ne ka mas la ne ha ki sngi ki ban sawan ngim dei ban sha bau Kris an kha ha ki kum ki ne ki jaj an re ha ka danut ka junga ka jung pi ha ka ying ka sam ka junga ka jung pi an yoro yo Jesus Christ Sum hangin yang ngin siam ka number lai spa rupo lai spa rupo Ooh.
ko himmen ko para hakane kamit Christmas tongin pai shau trai bas bun bat ba isune naga binda ka jinga naga binda ka jingkerku bangin dupla banyo pediang ya ka bor jang ka jinglong do jinglong snam ukris ha ka jingim changi bat ka balang barok away tongin karpat nadu ka tonod bau trai ublay un ngap isune iyangi Kajubab jungi kalong ngi kerpat ya mego try. ni karpat ini to try Naga bantau ku pabakoi. Bishop jungi kiling do bat ki katikes. Bakin duplong ki kubor basena jong ka jing e ublay. Naga bantau ki breu balakpan kamti haki. Naga jing im jong ka jing duai. Ka jing e bat ka jing len lade. Ngi kerpat ya mego try. ni karpat ye me ko try Naga banta ka ni kerampai Kristan jungi. Baka jing le niam sengi utrai jungi. Kandup yarap yingi ban syam kambha barabor. Bau Kris ulong ue naga banta jungi. Ngi kerpat ya me ko try. ni karpat ye me ko try Nagbanta iway piway nangi. Madakaba duriap barabor ikaktin ublay. Hakjing to bakut nyidubla bantip kambha ikaktin ublay. Kabalong ukris ikerpat ya mego try. ni karpat ye me ko try Nagabanta ki Kristan baro bahakane kasngi buram Christmas kinubyo yagji shayu Chris but kinsngu tu yala ka jinglong nong pop but bakin dup kalak bumud nagi pop juki ngikerpat yeme kutrai ni karpat ye me ko try Nagbanta kibriu baro bakin dop sauto bacingai no kres don tang kejing dum sudah cingai no balong kejing im don tang kejing yam cingai no balong ketenrai jong kejing kemen don tang kejing sosi sudah ngikerpa di me ketrai karpat ye me ko try ngikerpa di trai Jesu khamtam kibriu setelah kepertai kibala sya ino ben kibala sya kentai ben hagi imlang salang kiba wat kabam rukimyo ngi kerpat tra Jesu khamtam kene kesengi kejingwan long do jungu unlong unong pentengen ya kini kiba syam jenjar ha kene kepertai ngi kerpat di me kutrai ni karpat ye me ko try able ko pa pediang ye ke jing karpat jungi ki kun jame bangin dupla ban jan bar Jesu bangin dupla ban kintu burom ya Jesu haka jingim jongi man ka kelip mat haka ba syakri ya ka met ba mayan jongu Kris ya ka balang ipan ya kane daw Kris utrai jongim Ngin syam na ka number Lais pa prapuwe. Lais pa prapuwe.
to ya duai ko himen ko para ba ka jingknia jonga ba jumpi khallang ka ba priang hon hau blai upa badan bor barom mình thôi nghi mà cái bạn chụp cho ngô mà nó không vậy có trai nghi karpat to ai ba cái jing tarwa ha cái này cái sngi buram kallong ka ba pinsngo bhai me ba da cái này cái jing yai cái liang ba ken tang tam en shem yangi ha cái jing yas rim badu kris ha ubala penyaso ya cái jing lom brio jangi bat me da u kris utrai jangim Utrai undon rengka bat pim token tiu yala ki donut tongina ingu ya utrai ublay jangim dashisha kalong ka ba hok bat ka bade kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa ba koin ko blay badan bor bat bam jekut Namar ha ka jimaya jangak tin kabala wan long do ka jing shai bati mai janga buram jame ka ting shine ha ki kamat janga donu jangi kramba kumba ngi itu ya uble uba pau hangi en kringru yangi lemba jangu ban id yakie ki bangim la ban yo I ban namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkengel ki kes em bat ki hima but bar ki paid belin but ki bo janga bening ngirwaya ke jingruwaya ro yame but ngi pen bana kalem sangen ni duai na ka jing duai knia eucharist baning kong hame namar kata koppa bayisune ye lemba u Jesus Christ ukun jame utrai jangi ngi duai bad ngi karpat rit bamen pediang badmen karko kardo ya kinigi jingai kinigi jing tarwa kinigi jing kinia bakuit bakalam bettingit kibangi tarwa hame kamdame nagabinda kabalang katolik bakui jame tosnobha banai haka yaka jingsuk bancharai ban penyatli ban sanshar iyaka habara shitulup kaparte rengkat badu shakri jame u Francis upa bakui jangi badu Wilbert Marwenu bishop jangi but baharu ki bishop kiba da kababat yaka jing shisha ki ai pateng yaka jinge catholic but apostolic token mau kotrai yaki shakri jame barro
Badia baro kiba yalum lang hangni. Kiba metip yaka jingait barka jingriu bale junkie. Naga binda junkie. Ngi tarwa hame yaka neka jinkinia yaro. Ba makiru kitarwa yaka hame naga binda yalade. But naga binda kibahing kasem junkie barro. Naga binda ka jingsiuspa junka men siem junkie. Haka jinkermen, yaka jinkoi jinkia, but ka jinkschngain, but baki pendep, yala ki jinkular hame, uble bam jukut, uba im, but ubashisha. Da kabaya sulok, but kabalang salonsar, but da kabakindiunam, yaka, meet bakentang tam, haka bakamaria bakoi, kateisote batalem, kalaka ya unompenim, Nagabinda kane kaparte. Ngiken maburam kam dame ya kamaria badon buram katei soti junam kakami jongo bale badutrai jongi u Jesu Christ. Bad yawu Joseph bakod u kurim jonka teisoti yaki apostol baki martyr bakui jame u Petrus badu Paulus u Andreas o Jacob, o Ioannis, o Thomas, o Philip, o Bartholomeus, o Matthews, o Simon, but o Judas Thaddeus, o Linus, o Cletus, o Clement, o Sixtus, o Cornelius, o Cyprian, o Laurentius, o Chrysogonus, o Ioannis, but o Paulus, o Cosmos, but o Damian, o Francis de Sales, but baru kiri kui jame, da ki jing tawa, but ki jing duwai junkie, to aiba hakie kie baro en karshan iyangi da ka jingya rap jonka jingya da jome. Namar kata kotrai ngikarpad tos ngobha ban pediang ya kane ka jing tarwa nangi ki shakri jome banaki yin ka sem jome baro kawai to peniai ia kisngi jongi haga jingsuk jame but to hukum by en perlait yangi naka jingjot bam jukut but by en new lang yangi lem bat ka kinhorn jongkito kiba mela jit da ukris utrai jongi. Ngikar pad koblay to snobha ban kerku ban kubur but ban menjur na dong shadong yaka ne ka jing tarwa kinia pelong yaka kabakenja mensiam but kabapidiang horn bakan kalalong iyangi kamet but kasnam jongukon ba it e jame utrai jongi o Jesu Christ uba hakas ngishua baun shashitam ulashim ya upo hakakti bakuit but badon buram jongo but daki kemat kiba kemid shabaneng shame koble upa badon bortam jongo da kabaingo yame ula duai kerko ula kidia ya upo badula ya u halaki senran u ong to shim but to bam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti na ga benda jumpi. Hakaju kerukam enda lalayabam ulashim ya kane kakuri bakardor hakikti bakuit bad badon buram jangu badda kabaingu biang yame ula duai kerku badula ayaka halage senran u ong toshim bato dina kane pi barro namar kane kalong kakuri jagas nam janga janga jutam batemai bad bam jekut ya kabain pen mi naga benda jambi but naga binda ki babun naga binda ka jingmap ya ki pop to le ya kani
ban kan mau yang ngam. Kos nam bakardo jangu Chris. Tapen koi yang pen koi dia kemen siam hadim pen koi. Pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam. Ya da yang inau bamen na ki kalam. Ka jimmaya jong ka jinget. Namar kata ko trai da kabangi ken ma buram ya ka jing sha shi tom bakuin ya ka jimi pa na ka jing yap bad ya ka jing kiu badon buram shabaning jongu Chris ukun jame utrai jangi na ka jingai ke ba mela ai hangi mangi ki shakri jame bad ki pai bakui jame ngetarwa ha ka buram bakrau jame ya u jing kinia batalem u jing kinia bakuin u jing kinia bakalem tobria u po bakui jonga jingim bam chukut Bat kekuri jangka jimpenim bam jikut. Tas ngaba ban kemi yaki da kekemat bajem dot bat basbon. Bat pediang yaki kumba melahon ban pediang yaki jingai jongu shakri bahok jame u abel yaka jingkinia u Abraham upa jongi haka jingait bat yaka jingtarwa ulingdo ramba jame u Melkisedek u jingkinia u bakuin u jingkinia bakalem tobria. Da kaba Sngeverit ngi karpadia me koblei badon bor baro to beta ba yakini ki jing tarwa enra da kikti jungu abel bakui jame shaka duan jame shijrang hakamat kaburam blei jame ba yangi baro ki ba yabam yasip yakamet bagas nam bakui tam jungu kun jame da ka ba yobinda na kaneka duan ka dupat yan pendap da baro ka jinga e bad ka jingar ko ba kanja beneng Dau Chris utrai jangi. Token mauru ko try ya gishakri jungme kamtame ime pa ki hanman ki para ki be ki baton jungi ki ba melakot shalade ki bala leid no ashwa jungi ya ki bala shon shap dak chong ka jinget bad ki bala yathia ha ka jingsub to a ki ko try ngi kerpat Bad ya baro ki balayathia hau Chris kajaka jong ka jingtngen ka jingshai bar ka jingsuk daw Chris utrai jongi amen yangiru kinong pop kisakri jongme ki bakermen ha ka jingisnei bakan rei jongme tos ngeu bha ban ai ban chalem ha ka jingislok jong ki apostol bad ki martir bakhoi jongme Lembadu Yohanes, Unang Penbaptis, Stephen, Matthias, Barnabas, Ignatius, Alexander, Marcellinus, Petrus, ka Felicita, ka Perpetua, ka Agatha, ka Lucia, ka Agnes, Cecilia, ka Anastasia, badbaro kerukoj jong me kiba hakakenhun jongki ngikerpat me bamensha yangi ban yadon lang om da kabatheu ya gijingdawa jongi Henry da kabai hangi ya gijingmap e jongme daw Chris utrai jongi daw ba hakasni kotrai me thau ya ki kibabha me penkhoj yaki me ai jingem yaki me kerkhu kerdo yaki ban me asbon yaki hangi Dawu lembadu badhau
Kalong hame uble upa badan bor. Haka jingelong kawe jungumen sem bakun. Baro kaburambat ka jingyaro. Junom la junom. Amen. Kumbala hukum yang ida unong penim. Bad kumbala hikay yang ida kag tinuble. Nginud ban ruay. Upajong iubabnen. Kalong kabakut kakerteng jong me. Kanwan kahima jong me. Kalong kamon jong me. Akakindaw kumbahabnen. To ayang iminta kajimbam jongi. Kabalakasi. Bato mapiang iyak irenggang jongi. Kumbang irung ima. Yakibayes yangi. Wat yalam yangi. Shaka jing pensyoy. Henry topelay yangi. Nakabasnil. Topelay yangi karpat ko try na kijing sniu barro. Haka jing spoon jame. Toy jing suk jing sign hagis ngi jangi. Kramba da ka jing yarap ka jing isne jame. Ngilait barabona ka pop. Bangin yo jing yadana ka jing jinjar barro. Kadbang idangap ke melendia ka jing garmen bakuy. Bar ka jing wan pa jung nong penim jungi o Jesu Christ. Naman ka jomito kahima. Kajong kabor kaburon. Junom la junom. Kotray Jesu Christ. May ubala ang haki apostol jame. Kajing sug ngay happy. Kajing sug janga nga ay happy. Wat pedi ki pop jangi. Hendreya kajing ay janga balang jame. Barha kajing spoon jame. To ay hakaya kajing sug. Bar kajing yatuli kawe. Katkum gamon jame. Mame ubaim badabasensya. Junom la junom. Kajing sug utray, kandon, barabor, rengkad, bat pim. Kokimen ko para, kane kalongas ngi kabakment na gabinta jangi. Ban, badaka ba peni, ya ka daka shinjang ka jingamen. Daka ba po samriki, tangin ay kuble, jing sug, hagi himen ki para, ki ba marjan jangi. Di
hakumi ukon lambro jongo balai unong penim balakha bankit yaka pop jonga parte sukitok balakar shaka jing kawai jongo ukon lambrot kamet berasnam jongo Kris kan riangi shaka jingi pam chika. Amen. Lim sim kanamba kapa arpun riu. Arpun riu.
trong khi ca bông la ô na i hát ba đằng kha na i hát ba đằng kha miết cơ khu miết kinh cha khi nong a yo chính ta đã các tin trong khi angel nạp lên Alleluia kinh linh la kinh lên Đón tra Giêsu Christ Đón tra Giêsu Christ Miết cơ miết kinh cha ha ba con ban siêu spa u kun play u tin rat ba don bo din u rong ya u man la ka po Alleluia Juno Alleluia Juno Isingo imei kublai try kanrat nagapta kachingkar khu kabamela thesai hangi iwei pa iwei hado kane ka khlip mat ngidap da kachingkmen da kachingkermen da kaching age ba da kaching suk Yamela kha kane ka slap perthei nagapta jongi baro pansispa ya khun benreu Yamela pha hakane ka slap perthei Isngongo ime ku try Jesu nagapta ka jing e jome yangi iwei pa iwei Pelse hak jing long breu Idon kijing duna Henry Mem da pet than ya kita ki ai baro kijing duna jongi Ngiero me shikade ek tra Jesu Pengisingo pengiango ya me Tunang syong nong sa Hakadon nod jongi iwei pa iwei Kam tam e Hakijing im jongi Kepaman lakasgi kam tam e hak por ki bang syam jenjar tepersat yang i de kebor jum sim bakhoi kutra Jesu barongi ong lang ngiro me kutra Jesu ngisngongo me kutra Jesu Ishanya me kutra Jesu ngikermen me kutra Jesu Ngi age me kutra Jesu Ngishim kanambar jing roi ka ba arpau
tongin niya duway. Ko try ko blay jangi to ay hangi ngi karpat bamangi ki bashem jinkamen ha kabarake yagas ngi ka jongun nong sius pa jongi nginla da ka rukam imbadon buram ban kerlalong ki babit dor ban yalong ka way badu da ukris utrai jongim Utrai undon reng ka bapim ngu ia ka kli jumpi kerpadi ka jingkar ku nau jisum to blay jang ka jimba bam jikut ubada ka jingwan longburi ukun jangu ula bekrat ia ka jingdum na ka pertai badda ka jingka badon buram jangu kun jangu ula pen parnai ia ka ne ka mit baken tang tam un bekrat napi ia ka jingdum jang ka pop badun pen parnai ki donu jambi da ka jing shai jang ka hok to ubelamon ba ya ka jing men bakrau jang ka jing ka ba palait im jang kun jangu en pen bana ha ki nongap lamborot dau angel un pen dap ya ki donu jambi da ka jing men jangu badun penlong yepi ki nong yalap ya ka gospel jangu bato ubada ka jingwan longburi kun jangu wala pinya so ya kie ki jonga partai but ki tu ki jonga bening when pendap yepi daga jinga e jonga jing suk jongu but kamon babha but ban un pelong yepi ki nongyo binda but kabalang ha bening but ka jingkur ku jongo belai badon bor baro upa badukon bado mensi am bako it kan hiar happy but kan sa but pi junom ya leisuk ban pen bana ya ka kubor babha jonga jingka jongo nom penim haki himen ke para jompi Min shem ka jing roi penkut na ka number ar phukundai ka number ka ba ar phukundai